Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ke US Donald Trump ulabitar yu menteri rangba ke Israel Benjamin Netanyahu hagapor bagi keren phone halor ke Thmu ke Israel ban Hiar Thma ke Lebanon hagba utram ulaong bakan kata ke jinya keren yasuk ke badang ya chakmat bat ke Iran ban penkot no ya ke Thma ha Middle East haga phone call utram ulaong yu Netanyahu ba ule biet dak batim si artat yu bat keno yu ba umdan jing sngongo ki khubor na Amerika ki yatho ba utram ula pensange ke Israel ban Hiar Thma ke Beirut kanong ba jong ke Lebanon dak baong yu Netanyahu ba ke jingberngam Hiar Thma ke Beirut kan pendong ke Israel bakan sa sha e marway hakiri ke perthei utram ula kamru ba ula pelat yu Netanyahu ban sha set patok namar ke jingpershang ban bam club utram ula ong yu Netanyahu ba limda dei ba yarab mau ula don hapo patok menta kei kani ba phile baro kila isi ya phi menta baro kila isi ya ka Israel denamar kani laong utram yu Netanyahu ringkat ka timsi utram utep ba ka Hezbollah ka kinhun le no be rab ya ka Iran ka batrai kam na Lebanon kala siat ya ka Israel bat ka Israel ka don kam banyada yelade hindai ki tolong khubor ki tho ba utram usngo bahakini kisngi baladap Netanyahu upen phai kala da ka rukam bom yahab ki khubor ki tho ba ka Israel kala nang pen khlan ni ka jing Hiar Thma ka Lebanon ha ba utram ula bitar namar bakan penthot de ka jing kren ya sok bat ka Iran lo ongru ba utram usngau khya ye ki riu pat ba ka Lebanon bat ula persha ye ka jing Thmu ka Israel bandet kem ye u commander ka Hezbollah hadian kan ka jing kren utram ka Israel kala penbena bakan Hiar Thma shu ye ki Hezbollah Beirut utram ula tho ha ka truth social jong u da ka be tho ba hadian ba ula phone yu Netanyahu ula pha wan phai no e ki shipai jong u da ka ba ai khuplei ru yu Netanyahu utram ula ongru ba ule kran ba unong yalam ke Hezbollah bat kile minjur ban sange ban siat ya ke Israel ba de ki shipai jong ka utram ula pen pau ru ka jing kermen ba ka ni ka jing sange Thma kan sange junom